khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka shlem ïarap ïa ki baduk Rupang hynne ka sngi ka la ïoh ban noh synñiang da ki tiar bad ki jaiñ pynsaid ban ïoh pyndonkam sha ki khyndai tylli ki longïing ki baduk na kylleng ka Ri Khasi Jaiñtia. Kitei ki longïing ki la ïoh ïa ki tiar shet naduh u khiew, ki pliang, ka dabor, ki jaiñ said kum ki tusok, syngkhlieh bad kiwei kiwei. Ha kane ka sngi la ïadon ryngkat lang da i Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District, i Kong Isawanda Laloo bad kiwei kiwei ki riew rangbah. Ha ka dor 5000 iwei iwei. Iwei. Ngew bun ait kren ngi. Ka long imten. Wan shakhmat, ym tang na ka liang jong ka sorkar, ka district administration, hynrei ngi don ki officers bapher bapher, ngi don ki riew rangbah, ki riew shemphang, ki riew stad. Hangne ngi don mem i retired principal Shillong College, Bah Ramsay, iba mynshuwa ruh la ki kynduh sha Mawkyrwat. Ki don ka jingsngewthuh kaba bha, ki la ïatrei, ki ïa im, ki ïa sah bad ki briew, bad ki lah ban ai ka jingsngewthuh ïa phi. Te ngi kwah ban ong ba, nga kwah ban ong ba ka imlang sahlang jong ngi, ka jaitbynriew Khasi jong ngi, ngi peit ong ba ngi long ka close knit community. Ngi long ka bym peit ïa kata ka kyrdan, we are not a caste based society, ngi ju ong mo. Ngi long kiba equal ha khmat U Blei. Kata ka jingrwai jong ki khun samla mynne ruh ka pynkynmaw ïa kata. Ngi long kajuh ha khmat U Blei. Ka ktien U Blei ruh ka ong, ym don Greek, ym don Jew, ym don shynrang, ym don kynthei, ym don kiba riewspah, kiba duk ha khmat U Blei. Ngi long kumjuh. Une u khñiang jingpang u pynkynmaw ïa ngi ba ka jingktah jong u ruh ka ktah lang ïa baroh, ym don ba lait. Te namar kata, long kumno kumno ruh, ngin ïa ïeng skhem ha kata, ngin kamai la ka hok, bad ngin kynmaw ruh ban kner ïa la ki kti, ym tang ha ki aïom Christmas, ki aïom snem thymmai, ki aïom lehkmen. Hynrei lehse man la ka sngi, man la u snem. Ka long kaei kaei kaba ai jinghikai ïa nga ruh. Namar teng teng ngi kloi bad ngi sbun ban sei na pla ban ai jingïarap, hynrei ngim pyllait pat ïa ka por. Ka jingai ïa ka por ruh ka long kaba kongsan haduh katta katta. Ïa phi baroh ba phi la ïa pynlut por ban wan kumne ha ka sngi kaba khriat. Lehse phi dang kwah ban shongkai ha ïing, ban shong hapoh net, ban dih sha, ban peit TV. Hynrei phi la wan, phi la pynlut ïa ka por ban pyni ïa ka jingsngewlem, ka jingdon ryngkat jong phi bad ka jingmut jong phi ban ïarap ïa kiwei pat, ban pyni ba ngin ïa kylli, ngin ïa don ryngkat, tang ba ngin lah ban leh ïa kaba bha tam na ka bynta kiwei pat. Tang lada ngi kylli ngin lah ban jop. Bad nga kyrmen ba ïa kine ki paralok baroh kiba la wan na Sohjngai, U Blei un nang kyrkhu ïa phi. Phin nang ïoh ka met kaba koit kaba khiah. Phin nang lah ban sumar sukher, ban ai ka jingnang jingstad, ban ai ïa ki pynbiang ïa ki jingdonkam ha ïing ha sem jong phi baroh. Bad U Blei un ym ïehnoh noh ïa phi. Ïa baroh ki contributor, kine ki bynta ban ai shisha ïa ka jingïarap ïa kiwei pat. Nga kwah ban pynpaw ïa ka jingsngew ïa i Bah Jied namar ba ani ka jingbuh dien jong i te. Wat ka kumba lai sien saw sien shi taïew. Nato u bnai November, Madam, phi dei ban wan, i la wan rung sha office, shisien dei nga leit sha Mawphlang ne kumno re. I ap beit ha office haduh ba kan poi ban pynkynmaw ba kin dei ban pledge, kin dei ban wan. Te nga sngew ïa i namar ka dei ka jingbuh dien ka jong i ba nga ruh nga sngewkhia ïa kane ka kam. Ngan ong ïa phi tang kum kine ki sngi ngi ruh ngi ïoh shuti. Sngewtynnat ban shong ïing, la bam ja, la bam doh Christmas, la sngewkhia, la sngew jaituh. Hynrei ngan ong ïa phi ba ka long kaei kaei kaba nga sngewtynnat haduh katta katta ba ngan wan ïoh mih kumne ban don bynta lem bad phi ha kum kane ka jingïalang. Te sa shisien.